Parari ba iya jonga nga ai khu blei pi. Nga song kumen chibuan bani kendo bat pi sahi sian ka wei pat ka benta jong ka man ki bat. Dang chen kladan ka jingki win jong ka election ndrai ling ba ki shiti ki khubor jong pi ngilayai beteng manesa me ka jing kemen lang jongi halor ki jing job jong ka ri bat ki brio jong ka. Hagani ka benta tu ngin sedang ya ka man ki bat da ka wei na kum gani ka jing job ka ba kongsan jong ka ri jongi. Paralog Kari India ke jupet ya ke science kum kalat man peniat ceprang ya ke jingkiau jong kari. Dagani ke jingi i jengai kiri start science jongi kira syakmat ya ke civil nuclear program. Lengba ke jing persang jongki kani ke program ke ai ke jing nok senyang ke bakongsan haga batai ya ke jat benrio. Kalau ai jing mentoi shibuan ya ke jing roy jongki karkhana jongi ya ke boarding bat ya ke kot kakhya. Nadu karep karyang hadu kinong lap thamai bomenta ka civil nuclear program jo ke India kal aibor yaki babon. Paralog, dang katukan isngi menta ki start nuclear jongi kila pen kraw ya gejing sngau sarong jo ke India da ka wei pat gejing job ka bakraw. Hakal pakam ha gejala Tamil Nadu ka fast breeder reactor kalayo gejing trekam belatip kum ka criticality. Hagajing shisha ke jinglong bakongsan kadai ka kerdan ha ka bau reactor ujob nengkong banyo ya ka nuclear chain reaction kabala ban penne pensa elade. Kani ka kerdan ka peni bau reactor ularung ha ka kerdan trekam jong u. Kani ka deu maujam bapau nam ha ka jingya lenti jong ke India ha ka boarding nuclear. Kaba penelong ya ka ban kham kerpang syok kalong bai kani ka jaka penmi nuclear lasna barok ka wei daga bapenan kam ya ka buit start tenrai. Paralog baliki khot u breeder reactor kadan kadau holendet jong kani rukum jo. Kalong kerukam kabar rengkat bat kejing penmi ke boarding ke pen kre ru ek penyang ke batemai na ke benta kalawai dalade. Paralog ngakan mauru ek por ha ubenai leber ke senam arajar arpusau ha ka bangalayolat bansaki ek core loading jong u reactor hakal pakam. Ngai ku blaya baro kito ke bla nok senyang ki babon sya kene ke program nuclear jong keri India. Kajing persang jongki ban pen bha bat pensuk ya kajing im jongki nong shong shnong jongi kalong shisha kabadai banyaro. Kani kan ai bor thamai ru ya kajingkut jingmut jongi bantai ya keri India kabalaya chakmat. Para riba iya jonga haka man kibat jongi menta kasngi. Ngako aban keren chapang kabor kaba amla bani i. Ndrai klem kata kajing im jongi kamla ban trekam watang shipang ru. Dai kani kabor kaba penki ya ke India bat ra ya ka chakmat. Kani kiri ke bor jong kal air jongi. Ki jing tho andai jongi ki ong. Kal air kam day tang ka wei ni ki bor ni ki element. Kani ke bor jong ke jing im. Kani ke bor jong ke jing long borok ka wei. Paralog. Menta kani ke bor jong kal air hi. Ka tho ka khana thamai jong ke jing roy jong ke India. Ka India dang shen kala yo ke jing job ka bakraw. Haga bay day ba ka bor na kal air. Ka bor penmi boarding jongi na kal air menta kala palat. Ya ka sanpun rio gigawatt. Tangha kesenam balalej, lapan mi ado 100 gigawatt ke bor ding batamai nakal air. Ke India kanang kiu stat akal yang ke bor jongkal air, bat ke perthai ke yi ke ni. Parlok, menta ke India kadan ke keran ke basau, ha ke perthai, ha ke bedai ba ke jingla ban penmi ke bor nakal air. Kani di ke jingmi na ke jing tristom jongki engineer jongi, ke jing IT lot jongki samla jongi, bat kadak jong ke jingya monlang jong ke jat benrio. Parlok. Bon ki jela kum ke Gujarat, Tamil Nadu, Maharashtra, bat Rajasthan, kilong ke balam khamat akane ke benta. Kithan kum ke Kutch, Patan, bat Banaskantha, ha Gujarat, ki bamenshua ki pau kum ki Rishabh ki balong Dausra. Menta kilong ki jaka ki bahe jongki ban penmi bor, kabala ban yai penthamai. Kani ka ajing mentoi ki samla ki bathau, ya ki lat ki lenti ki bathamai. Ki bapenroi ki sap ki bathamai. Bat ki baple ki lat ki lenti ki bathamai, ban yo akam yo jam. Paralog ka bor na kasngi bat ka bor na kalair kilong ki badon kam na kabenta ki kampenroy jongkari India. Kani kam datang syapang kamariang kani syapang ka jing penskam ya kalawe jongi. Iwei nangi dan kabenta ban le agane. Ngide ban tengka ya ka boarding elektrik ban ngide ban shim ya ka boarding ka bakhuj. Kum kini ki jing persang kilong ki badon kam haman laki kerdan hagari. Namar day lengba jongkini baki jing kala ki bakraw ki ja. Paralog, kajing senang jog berai jemang kan salong ke bakentang. Sakandiat sengi ngin sarake ya ke Buddha Purnima. Ngai ku blei lepai pi baro naga bentakan ya.
Ka khubor na ka jingem jong ulot Gautama Buddha kadang yahap haduk kini kisngi. Ulah hikai yangi baga jingsuk ka sedang napo jongi. Bat baga jingjob yala dia kalong ka jingjob ka bakrau tam. Hagapor baga perthai ka yat leng ba ki jing bat ki jing yale baper. Ki jing hikai jong Buddha kila nang kam kongsan syu. Paralok ha Chile ha South America kawai ka seng ka tray ban peniat cakamat ki jing hikai ulot Buddha. Ya kini ka kam la peniat dapo ka jing alam jong u Drupon Odza Rinpoche yau balaka haladak. Kaseng ke peniat daya ka jing perkat ba ka jing sngolem bat ka jing im jeng kibreu. Kastupa ka balatai ha kathem kochi guas ka ai ka jing snusuk ya kinong wan jing okai. Hoot ka pendap yau breu da ka jing sngo sarong ban iya ka pateng ba kan jaman siam. Bat bahendai jong ke India ka bapoi sekeleng ka perthai. Bat ki breu na ki jaka ki bajingai ki pediang yaka. Paralok ka rukom ki budhes ke hikai ru yangi ban peniadai bat kamariang. Ulot Buddha uyo e ka jingshai hapo uwe udiang. Kamariang kalong kebenta ka badan kam ha ka jing im jengi. Kijing persyang ki bakum kini kidang yad ha ka riru kumjo. Ka Karma Monastery ha Karnataka kalong kenuksa ka babha syapang kani. Kani ka jaka mane blai ka de ka jaka klau ka ba im ka bala sapriang ha ka jaka ka ba shispa akar. Palat nyos pa teli ki diang tenrai la penek pensa ha kani ka klau. Paralok ka kubor jong Buddha kam dai tang jong ka por ka balalit no. Kadang long ka badan kam wat hadu kini gisni bat kalong ka badan kam na ka benta ka lawai rukumjo. Kapor jong ka Buddha Purnima ka penslur yangi ban penroy ka jingsuk ha ka jing im jengi ban pediang ya ka jing sngolem bat banya cakmat da ka jinglong ka ba penbiang pela. Para ri ba iet pi barok pi tep bah ka ri jengi nado ka arpulai terek Kuala Lengkot kata ka sngikha Netaji Subhash hado ka laipau terek Kuala Lengkot ka sngi kan mau ka jingyap Gandhi kumu martyr la rakhe ya ka republic. Kabenta ka bakongsan jong ni ka jingle kemen ka de ka beating retreat. Menta ka sngi nga keren happy spang ka beating retreat namar ka don ka daw ka bakarpang halendat jongka. Paralok lese pili ba ka ni ka jingle kemen ka penpau ya ki rukom tem baper jong ki ban baper. Hagini kindiat snem balalet no ka jing penrung ya ki jing ruai India kala nangkio bat ka jing sngotenat shibon ya karu di ki breu jong kari kala nangkio. Ka beating retreat menta ka snem ru kalong ka basakan mau bha. Ki kunhun tem jong ki sipai rengkau, sipai sun, ki sipai duriau bat CAPF ki lepen i ki rukam tem ki basngotenat bha. Paralok rengkat bat ka surjing ruai bat surjing tem ki basngotenat. Kane ka program jong ki ya ka jing penlong ya ki ek baper ka kring ya ka jing mut jong baro. Ka kunhun sipai sun kala thau ka dur sendur. Ka naval ban ka lepen i ya ka matsya yantra. Hakajuk kopor ka jing pen i jong ka army ban ka lepen i ru ya ka shispa asan pausnam jong ka Vande Mataram bat ka jingjap jong ka India ha ka cricket. Paralok sisen balakot ka beating retreat kane ka jing persyang bat jingjap baro kan saja no suki na ka jing kan mau. Hendrai mentala syem ka senjam ka babha shibun ha kane ka benta. Hagasin ka benengkong yagi surging tem jong ka beating retreat la ban yoru na ka waves OTT. Hagi porban wan kan sami eki weipat ki rensan kumjo toda sngap yaka. Pen sngow ki jing sngow sarong ka bakraw syapang sipai jongi bat ka riti dostur jongki. Paralok hagi ni kindiat senam balalit no ki kana ki ba ai men siam syapang ka jing sumare ka mariang kilami ni ki benta baper jongkari. Kini ki jing ithok khana ki pendap yangi da ke jing kermen bat ke jing sngow sarong. Ngaku abane sam katto kane ki nuksa ki ba kum kini bat ki nong sngap jong ka man ki bat. Ka jing sngap yaki kan wanra shisha yapi ya kata ka jing kemen. Nengkong ngene keren syapang ka ran jong ka coach. Tang syukut ka ayom slap kane ka jaka ka kheim. Man la ka snem da ki lak tali ki flamingo ki poi hang ni. Ya kathan barok ka wei la penkup rong da ki rong ping. Dai nagane ka daw balakot yaka ka nong ba jong ki flamingo. Kini ki sim ki shna ya laki skum hang ne bat ki ri laki khun. Ki breo jong ka coach ki khot iet yaki lakhaji ke barati. Menta ki barati jong ka lakhaji ki lakalalong ka dak ka ba itenat jong ka jing penne pensa ya ka mariang ha coach. Paralok
Kakana kabaar kare syapang ka jingit trailang hapan ki brio bat ki merat klau, bat kawan Uttar Pradesh. Hagithan terai hang ne, hakapor ot, ki kenhuan hati ki julet cikisnong, ka ba penjor ka jingma jong ka jingya kan at. Ndrai ki jing sedang, kum ka Gaj Mitra mentai kelas sedang ha Uttar Pradesh. Kinong syang kathan ki thau kenhuan ban pet ngor ya ka jinglet jingwan jong ki hati. Ki pentip igi brio, ba hakapor ka babiang, ba kaya rapan pendunai ke jing ikan at, bat bantai ke jing syania ka bakam krau, hapadang ki brio hakisnong. Paralog, kadon ke kubor ke babahan kathan pedeng ke India. Ha Chhattisgarh la sedang bani i biang ya kisir black buck. Hakawai ke por ke jing buon jongki kelahyar bha. Ndai ke jing persyang ke bayai beteng, ba ke jing penbuon ke jing sumar ke lawan rak jing kela. Mentala bani i sasisien bagi marea lat luot haki lengkha ki balat luot. Kani ke peni ke jingwan pai biang jong ke benta jong ke pateng jongi ke balaja. Ka jingkermen ke bakum kani ke pauru ha ke jing pene pensa ke sem Great Indian Bustard. Ke balat tip ru kum u godawan. Kani ke sem ke long sisien ke jing itu jong ki than rishiap jongi. Ndrai ha ke wai ke por ke jing bon jong ki keladuna shibun. Ka jinglong jingman kala nang jor hadok kata-kata bagi ni ki jat jing thau ki lapoi sa ka jingma jong ka jing do jat. Ndrai menta ka jingelap ka bakrau kala ya chakmat na ka benta ban penne pensa yaki. La pendan kam ya ka jing start science, la seng ya ki jaka penroi bat ki dak jong ka jing em thamai ki la sedang ban pau. Paralog, ka mariang bat ki brio kimlong ki balak ban penya klat, ngilong ki paralog iwei jong iwei pat. Habangi snutho e ka mariang, ni buram ya ka, bat ngiyat caprang ha ka jingya day bat ka jingkala ka pausyai. Menta ka ni ka jingkalahi, kalami kum ka telong jingkermen ka batamay na manlaki kendong jongkari. Para riba yet, kathan siya taylam mingi kalongkum ka Ashta Lakshmi na kabenta jingi baro. Kadap na kasap, baga jingi tanat ka mariang jongka ka kringnya baro. Hagaman kibat, ngila jukren bonsian syapang ki jingjab jongi brio na kathan siya taylam mingi. Menta kasngi, ngaku aban keren ya ka way nukum gini ki jingjab. Bat kata kalong ka jingjab jong kathan siya taylam mingi. Haka kam shna jing shna na usiyat. Paralog, kaya ka bela GE kum ka jingkit bakya. Menta kala aibor thamma ya kakam. Kadan kakam ya khayi, bat kadan ka jingpen mi thamma ya ki. Ki kime bat ki hinmen para kan thay jongi kilong ka biyo jingmentoy shibuan na kaniya. Pila ban sengaw lengo ban tip kum no ka jingkala ha ka jing patay syapang usiyat kalawan ra ya kum kani ka jingkala ka bakraw. Paralog, hapo ki an balathaw ha ka porsan syar ki pareng. La ken ya usiyat kum uding. Bat ki kendon ke bedai bat kilong ki baperking bha. Kalong ka ba shibuan ban kit ya usiyat na kawai ka jakash kawai pat. Kum ta ki brio hang ne suki-suki kilanang jengay no na ki kam bayadai bat usiyat. Paralog, hagas nam arajar kat nyo ngila penkelaya kaan bat weng no usiyat na ka kerdan jogi ding. Ki jingmi menta ki pausya ya kamat jongi. Menta ka kam shna jing shna usiyat kanang kio bha hakalang kathan shtay lamingi baro kawai. Ki brio ki yai beteng ban thau thamai bat penwandor ki ba phalan ki badon lakador. Paralog, tungin ekran syapang Bijoy Sutradhar naga distrik Gomati jong jela Tripura bat Pradip Chakrabarti naga phang Shathe jong jela Tripura. Kili ki an bathamai kum kalat ka bakraw naga benta jongki bat kila penyaso ya ki kor ki bor haka kam jongki. Menta ki penmi iki mar balashna do usiet ki bakham bha shibun bat khambon chosho banya ka menshwa. Hapo abat saudong jong ka Dimapur haka jela Nagaland. Kidan katok ani ki seng yarap da lade ki balashna ki marbam na usiet ki badan lakajong kador. Kidan ro ki kenhuan kom ka Korolo Creative Craft ki balashna ki miet ki syuki balashna ki siet bat ki jingshna ki kiti. Paralog, haga distrik Mamit jong ka Mizoram kidan ki kenhuan ki batray halor ka Bamboo Tissue Culture bat ki jing penyat ya ka Poly House. Ngalio jing tip ru syapang ka Lagastal Bamboo Enterprise Team Hajan Gangtok haka jela Sikkim. Kani ka kenhuan ka penmi ya ki tiar shnakti, ki diang agarbati, ki tiar yeng, ba ki tiar penitanat halayeng ki balas nanu usiet. Paralog, ngala kadaw tangkat to kani kinuksa hang ni. Katop jong kinong job ka kam shnajing shnanu usiet haka lengkari kalong ka bajrong bha. Nga kentui pi baro bantiet la kumno ka way kamar balas nanu usiet na kathan shtay lamingi.
Pila ruman ai kum ki jing ai sngop ha. Ka jing persang jong pi kan ai mensiem ya kitu ki batri shitom ban thau ki ni ki mar na usiet. Para riba iet hagani ke jok ka bakalas tat bha ki kor ki bor ki lalong ka benta ka bakongsan bha haga jing im jongi. Mentangi sakhiru eka bor jong kini ki kor ki bor ka juk ba menta haga bapanya so eka menor jongi bat ka menta. Haga ni kaliang ka jingja ka badang shen kalawan ra ka jingkemen ka bakrau ye kitu ke bede ba ka pule puthi bat ki basngau tenat ka history. Paralog dang khendiat sngi menta ka National Archives of India kalayasam ya ka database ka bakerpang haga wei ka portal ka bakerpang. Kani ke jaka kalapan kala digital bat penpau patba ya palat arspa million ki kot kisla ki bakordor. Katuk ania ni kini ki long shisha ki basngau tenat. Kidan ki kot Gilgit bala tho hid gikti nadu ka spasnem ke bahnyo. Bala tho aha ka bohoj patra. Pensyamru ege jing tho ka basngau tenat jong ka spasnem ke bapra ka baki kot ka Shri Bhuvalaya. Ka bala pensyong nong rem hagi number bala pen iha ka dur jong ka grade. Pila ruban i katto kani kishiti ke bakongsan ke bayadai bat ka Rani Lakshmi Bai. Ki bapen pau ki katto kene ki rai bakala shim hagasnem shi hajar praspa san puhnyo. Bat ki bapen pau ya ke jing shlur jongka. Na gebenta kito ki basngau tenat yo Netaji Subhash. Ki dan shibon ki kot kisla ke bayadai bat ke jing im jong u. Ka Azad Hind Fauj bat ki jing keren jong u. Pensyam ru katto kani ki kot kisla ke bayadai bat u Pandit Madan Mohan Malaviya. Kentup igi jingtip ki bakongsan Jepang ka jingseng ya ka puli puthi haga BHU bat ke Hindi Sahitya Sammelan. Bon ki kot kisla ke bakerpang ke bedai bat ka Constituent Assembly ru kidan hangne. Nga kentui pi baro bapenled syaka www.abhilek-patal.in. Kan aya pi ke jingsyam ke bapela ban wat benya ya ka history jungi. Paralog to perkhat. Pidai na pereng ki brio ki bat betam na kalang ke perthai. Bat pidan katto kini ki jing ki ba tam ha ka jing ken ha kamat jong pi. Pidan tang sau kenta shteng ban jubab yaki. Kata kemot tang khendiat kapor. Bat ke jing kop kalong ka ba ha ka perthai baro. Bat ka bajur hado kata-kata. Hakum kini ki jing long ka jing sngau tiang kalong ka bati kana. Hendrai kini ki jing long hi ki khon kenthai jongi ki leyo ke ka baphala. Haga basdang jong nu benai ka European Girls Mathematical Olympiad kalalong ha Bordeaux hagari France. Kadi gejing kop ka bahe bha na benta ki khna skul kenthai ki bedan ke jing sngot tanat ka bajleu ya ke jing ken. Bat kadi ka weni gejing kop ki bapau nam tam ha ka perthai. Hagne ka Olympiad ki khon kenthai jungi ki lepni ki jingel akai ka bahatam hadu menta. Ngasngau sarong shibun ya kene ka kenhuan ka badan sap. Hagne ka kenhuan la kenthop ya ka Shreya Mundra na Mumbai, ka Sanjana Chakko na Thiruvananthapuram, ka Shivani Bharat Kumar na Chennai, bat ka Shri Moyi Bera na Kolkata. Ka kenhuan jungi kalayo ka kerdan ka bahenriau ha ka perthai. Ka Shreya kalathaw ka history de ka bayo ya ka takmaksiar, ka Sanjana kalayo ka takmarupa, bat ka Shivani kalayo ya ka takmarnong. Paralog karukom jet kari India na kabenta kane ka Olympiad kalong haladehi ka ba bha. Kabot ikarukom jet ka babon ki kerdan ha ka bagi samla pule ki ha banjab iki jingya kop ki ba ha ka kerdan jong ka than ka jella bat kari. Hadian kane ki khna ki bale bha ki shimbenta ha ka training camp ha ka jingkhen ka ba ne ka ba shibnai. Ya kane ka kam la penlong ha ka Homi Bhabha Center for Science Education jong ka Tata Institute of Fundamental Research. Haga bakot jong ka kam la penlong ya ka tes ban jet ki kenhuan. Bala jet ka kenhuan jong India tangkat kum ke jingla ban le bha. Paralog man la gasnem kum bah nriu lak ai ki samla pule na kelengari ke shimbenta haga ne ka mathematical Olympiad program. Kat banang mi ki por kene ke jing kop kelanang kiustet. Ka ba pen i ba kene ke rukom jong ka Olympiad kelanang paustet bha ha pedang ki kon kenthai jong ka ri jongi. Ngai kubleiru iki kimeki kpa ke bakersan ya kini ki khon kenthai ke badan sap. Para riba iet kumba kalong menta ka jingilap ka bakongsan bha kadang ya ka rijungi bat kalong ka badan kam ya iwei pi wei nong India bantip ya kata. Kani kadai ka khana samari. Ka jingtho khana samari ka bahe tam ha ka perthai. Paralog na ka benta kito ki balayat lengbai kani ka jingle kham menchwa ka jingsyam ha kani ka kenti kan salong ka bapher. Ya ka khana samari arhajar arpunyo la penlong digital.
Barok ki jing tip la bo jing tho bet lengba ki lat digital. Ki enumerator ki belet jingo ki yeng ki sem ki don ka mobile app. Lengba jongka kini kendo bat pi bakin bo jing tho ki jing tip. Paralog agani ka kenti ya ki jing shim benta jong pi ka khana samari ru la pensuk. Pila ban pendrung ki jing tip jong pi dala dehi. Kani kalat kan long kabala ban yo khat san sngi shwa baki enumerator ken wan ki yeng jong pi. Pila ban pendap ki jing tip kat kum ka jing sngu suk jong pi. Sisien beladap ka kam pen yo ID bekerpang. Yo new ID la pha syaka mobile la ne ka email jong pi. Hadian onda ki enumerator ki wan shi yeng jong pi pila ban pen yo new ID ban pen shisha ya ki jing tip jong pi. Kani ka pendo no ki jing dan kam ban ai biang ya ki jo ki jing tip. Ka ba pendu nai ka por bat ka ba pensuk ya ka rukom trikam. Paralog hagi jelai ki beladap ban pendrung hi daladi ki jing tip ka kam house listing da ki enumerator ru kelas dang. Haduk menta, ka jing penrung kerteng ki yeng jong ba shiklor arpau lak teli ki long yeng kaladap. Parlok, ka khana samari jong kari kam dai tang ka jing le jong ka sarkar, ka de ka jingkit kle lang jong i baro. Ka jing shim benta jong pi ka long ka badan kam bha. Ki jing tip ki ba pi ai ki sa pura bat ki long ki bala buri. Laida leng ba ka jing ada ki la digital. Tongin wan lang baro bat shim benta ha ka kam. Tongin penlong ya ka jing tho khana samari arajar arpunyo kabajot. Paralog hagari jungi karukom bam kam julong tang hakajing mat. Kabenta kabasngo tanat jong ni karukom kalong ka cheese jong kari India. Kendiat sengi menchua ngalasam kat to kani gijing tip lengba kerensan X. Hakawe gijing kop shet cheese hakaperthai kabalapen long ha Brazil. Arteli ki branch na cheese jong kari India kila yo yaki khusnam badan buram. Yakini gijing job le keren bah kerensan social media. Bon ki breu kila ong yanga bai ke jing bon jat jong kaci se India ru dai bani keren. Paralog ke jing kala ka bakrau kadang jah ka kam bai dai bat ka dut jong kari India. Ka jing shna ban don la ka dor ka ne ka benta kala ai ya ka jing long thamai ya ka jing bam tan rai jongi. Menta ka cheese jong ka India kala pen pau ya la ka jong ka dak hakeleng ka perthai. La ka long ka jing bam men step men sngi ne men miet. Ka jing sma jong kari India ka nang poi shiki pliang ha ka perthai barok kawai. Shimkum ka noksai ka cheese kalari na Jammu bat Kashmir. Laju khot ya ka mozzarella jong ka Kashmir. Ki kinhun ben reu Gujar Bakarwal kila shna bat bam ya ka labon pateng. Kumjoru ka churpi kalong ka bapau nam ba ha Sikkim Arunachal Pradesh bat Ladakh. Ka jinglong ka basuk bat ka ba jem jong ki luom ka pau ha ka jingmat jong ka. Ka jinglong kerpang jong ka cheese kalong bala shna ya ka na ka dut yak. Paralog ha Maharashtra bat ha Gujarat ka topli nu panir ka bagi jutip ru kum ka surti cheese kadan laka jong ka jinglong bakerpang. Ngala ka daw tangkat to kani ki kerteng hang ne nrei kane ka perthai jong ki jingmat ha ka ri jongi kalong ka bayar shisha. Menta kani ka dustur kanang yo bor thamai. Bon ki company ki India ki bei tengka ha kani ka benta. Lapenan kami ki kor ki bor jong ka juk ka bamenta. Lapenrung ya ki rukom song ki bakhambha. Bat ki mar jongi ki nang kiyo shaprang de ki jinglong ki bapau nam ha ka perthai. Kumta ka cheese jong ka India menta kala nang yat shabar ki pot jong kari. Bat ka lapaus ki yo ki hat jong ka perthai bat ki jakabam. Menta ha bangi kren chapang nakathan shaka perthai. Ka nuksa jong ka cheese ka India ka pen iyangi ya ka lenti banyat chakmat. Ngangit skam baga jingmat jong kari India ki riti dustur jong ka bat ki jinglong jong ka an. Kan ai ka jing syam ka bathamash ki breu ha ka leng ka perthai. Bat kan thaw ka jingedai ka bakham jelleu bat ka India. Para riba yet hauneu benai bon ki benta jong kari kila rakhe ka snam thamai rengkat bat ki kat tok ane ki jingle kamen. Sakandiat sngi ha ka poila boyshak ka mandai ha ka khandai tarik ujamang. Ngin sarakhe ka sngi kha jong Gurudev Rabindranath Tagore. Gurudev ude ubreu bo bonjat ki jinglong. Om tang bu ulong nong tho bu nong perkhat ubakrau. Ndai udan ru ka benta ka bakongsan ha ka ba penwandori ki kat tok ane ki jaka pule ki ba paunam. Ula kershan ki karkhana ki ba aikam aijam ka ba ne kat ba ki no senyang rush ka jingbha jong kishnong. Ka jingta jong ka Robindra Sangeet kadang yai beteng ban sawah kaleng ka perthai wat haduk kini kisngi. Ka jinglet jonga sha Shanti Niketan kila long shisha ki bamla ban klet. Ka de ki jaka pulehi ka ba ula kenteu bat penroy da ka jing ai tilut.
nga ay ka jing buram ka bakraw jonga sasisen pat ya u. Paralog, ubray jemang upen kan mauru yangi ya ka War of Independence ka benengkong jong ka snem syajar praspa san punyo. Nga dem ya barok ki kun shenrang bat kentai bachelor jong ka May India, ki bala kersiaw ka mensim idri hagi pat ba. Kaneru kadai ka por syuti jong ki skul. Nga kentui ki samla pule bagan lek sengo bahai ka syuti jong ki, bat ban persyangru benang ya ke ai ka batamai. Hakene ka ayom liur, baru api di ban sumar bahai ka jengkot jengkia jong pi. Ngin se kendo obiang hau benai banwan, daki pang ki batamai, bat daki jengjab ki batamai jong ki parari jongi. Kublai Shibun.